To nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por ha kaba u pynlah ïa nga da ka jingaiei ka jong u ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ruh ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ngeit skhem kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka jingngeit ka jia na kaba ïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ka jingïohsngew ka jong phi bad ïa ïohsngew jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei ka nang pynroi ïa ka jingngeit ka jong phi, ka nang pynkhlaiñ ïa phi ha U Trai, ka nang pynsngewthied ïa phi ïa ka jingïadei kaba jan ka jong phi bad U Trai. Bad kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïa ïohsngew kan pynlong ïa phi ba phi lah ban ïaineh bad U Trai haduh kaba kut. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem ha kane ka por, bad to ngin ïa leit noh bad nga sha ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai ïa phi na kane ka kitab Salm kaba 42. Bad shuwa ba ngin ïa pule kane ka kitab Salm kaba 42, nga don ïa kane ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ïa phi. Ka long kumne. Hato phi sngew ïa lade kumba phin sa sangeh noh, kum ban sa ïehnoh noh ïa ka ban bud ïa U Trai? Hato phi sngew ïa lade kum ban sangeh noh ban bud ïa U Trai, namar ba phi ïaid lyngba shibun ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingshah kren beiñ, shah ñiew beiñ, shah leh bym dei, shah kynnoh bym dei? Kam long kaba phylla haba kita ki wan ha ka jingim, ki jingshah kren beiñ, shah ñiew beiñ, ki jingeh haba ki wan ha ka jingim. Ngi mad ïa ka jingnoh mynsiem, ka wan ka jingnoh mynsiem, ka wan ka jingduh jingkyrmen. Ha kaba kum kane ka por ngi sngew ïa lade kumba ngim lah shuh ban ïaid shakhmat. Ngi sngew kum ban sa sangeh noh na kata ka ban bud ïa U Trai. Ka jingpule kane ka kitab Salm kaba 42 ha kane ka por kan ai mynsiem ïa ngi ba ngin lah ban shakri U Trai wat hapdeng jong ka jingeh ka jingtynjuh. To kane ka por ngin ïa pule kane ka kitab Salm kaba 42. Ngin ïohi hangne ïa ka jingsngew kaba une u nongthoh u pynpaw ïa ka jingsngew jong ka dohnud ka jong u, ïa ka jingïashem ka jong u. Ha kaba ngin sdang ban pule shuwa na ka dei ka dkhot kaba 3, kaba u ong kumne. Ki ummat jong nga ki long ki jingbam jong nga mynsngi bad mynmiet. Ki ummat jong nga ki long ki jingbam jong nga mynsngi bad mynmiet. Kane ka dei ka por kaba u ïaid lyngba ka por jong ka jingdum, ka por jong ka jingduh jingkyrmen, ka por jong ka jingrit mynsiem, ka por jong ka jingkthang mynsiem. Namar ki jingeh kiba la ker tawiar ïa u, la ker tawiar ïa u da ki nongshun. Ha kaba kum kane ka por u wad ïa ki briew ki ban ïarap ïa u, ki ban kyrshan ïa u, ki ban ai mynsiem ïa u. Hynrei u ïoh pynban da ki briew kiba woh dong ïa u, da ki nongwoh dong, nongwoh daw kiba la ker tawiar ïa u, kiba buh ha u ïa ka jingkylli kaba ki kylli kumne, ki ong, hangno uta U Blei jong me? Hangno uta U Blei jong me? Kane dei ka jingkylli kaba ktah ïa ka jingngeit jong u. Ha ka por jong ka jingrit mynsiem ki kylli kum ka dei ka jingkylli kaban pynartatien ïa u, kaban pynlong ïa u ban kylli, uta U Blei uba me ngeit, hangno uta u don? Hangno uta U Blei u jong me? Hynrei kaei kaba une u nongthoh u jubab hangne ka long, ka jubab ka jong u ka long, U Blei u dei uta uba nga wad. U Blei u dei uta uba nga donkam. U Blei u dei uta uba nga sliang eh ha ka jingim jong nga. Kata ka dei ka jubab kaba une u jubab. Na kata ka daw u phla hangne ha ka dkhot kaba nyngkong u ong, kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei. Kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei. Kumba u thrang um eh u keirang, kumta u thrang eh une ruh ïa U Blei. Kumta u sliang une ïa U Blei. Kata ka dei ka jingpynpaw ka jong u ha kaba kum kane ka por jong ka jingeh. Don na pdeng jong phi ruh kiba ïaid lyngba kane kajuh ka jingeh. Namar ba phi ïeng ha ka jingngeit ha U Trai, phi jied ban ngeit ha U Trai. La kren beiñ ïa phi, la ñiew beiñ ïa phi, la kynnoh bym dei ïa phi. Phi ïaid lyngba kane ka jingphrang jong ka jingngeit ha kaba kum kane ka por. To ngin kynmaw ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka mynsiem jong nga ruh ka thrang ïa U Blei. Lada ma nga phi ngin thrang ïa U Blei hapdeng jong ka jingeh, yn pynthymmai bor ïa ngi, yn nang pynkup bor shuh shuh ïa ka jingim jong ngi. Hynrei kaba sngewsih, don bun bah ki Khristan Haba wan ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh, ki jingim jong ki, ki phet noh na U Blei. Ki pyrshang ban leit wad jingïarap na kiei kiei ki bym long U Blei. Ki pyrshang ban leit ïa wad jingïarap na ka pyrthei. Ki sngew ba nangta kan wan ka jingïarap. Hynrei une te u ong, ka jaka kaba shngaiñ tam ka dei U Blei. U Blei u long ka jaka kaba shngaiñ tam, ka jaka jong ka jingïarap, ka jaka kaba nangta ngan ïoh ïa ka jingïarap, ka jubab, ka jingim jong nga. Na ka daw u ong, kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa U Blei. To ngin ïa peit shuh shuh ïa ka dkhot kaba bud, ka dkhot kaba 4 pat u ong kumne. Ïa kine kiei kiei nga kynmaw ba nga la theh noh ïa la ka mynsiem hapoh jong nga, kumno ba nga la ju leit bad u paidbah bad ba nga la ïalam ïa ki sha ka ïing ka jong U Blei. Une u pynkynmaw ïa lade ïa kaba la dep. Haba ong pynkynmaw ïa lade ïa kaba la dep, ym dei ban pynkynmaw ïa kaei kaei kaba rim, namar kaba rim, ka jingim kaba rim, ka jingim kaba mynshuwa kam don jingïadei ei ei ruh em bad ka jingim jong ngi kaba mynta. Kaei kaba une u pynkynmaw ka long, u pynkynmaw ïa kiei kiei kiba ju long jingkyrkhu ha ka jingim jong u. Ban pynkynmaw ïa kaba la dep kaba long jingkyrkhu, kata ka long kaba dei. Ban pynkynmaw ïa lade ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi, kata ka long kaba dei. Ban pynkynmaw ïa lade ïa kaei kaei kaba ngi dei ban klet, kata ka long pat ka bym dei. Bunsien ngi ki briew ngi long markhongpong. Ïa kaba dei ban kynmaw ngi ïa klet, ïa kaba dei ban klet pat ngi ïa kynmaw sah, kata bunsien ka ju wanrah ïa ka jingeh. Hynrei une haba u ong, nga kynmaw, u pynkynmaw ïa lade ïa ka jaka kaba u ju ïoh ïa ka bor. U pynkynmaw ïa lade ïa ka jaka kaba u ju ïoh mynsiem. Na ka daw u ong, nga kynmaw kumno ba nga ju leit sha ka ïing ka jong U Blei. Ai ma nga ma phi ruh hapdeng jong ka jingeh, to ngin nang ban pynkynmaw ïa lade ïa kiei kiei ki jaka kiba ngi ju ïoh bor, kiba ngi ju ïoh mynsiem, kiba ngi ju mad jingkyrkhu. Kata kan pynlah ïa ngi ba ngin lah ban ïaid shaphrang hapdeng jong ka jingeh. Pynkynmaw ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi. Pynkynmaw ïa ka jaka kaba phi ju ïoh bor. Kata kan ai mynsiem ïa phi ba phin nang lah ban ïaid shaphrang wat hapdeng jong ka jingeh. Kata ka dei kaba une u leh, u pynkynmaw ïa ka jaka kaba u ju mad jingkyrkhu. U pynkynmaw ïa ka ïing ka jong U Blei. Namar hangne u ïanujor te ïa ka ri khlaw, ha ri khlaw ka dei ka jaka jong ka jingrit mynsiem, ka jaka jong ka jingsheptieng, ka jaka jong ka jingduh jingkyrmen. U ïanujor ïa ka ri khlaw bad ka temple ka jong U Blei. Namar ha ka temple ka jong U Blei, ha ka ïing ka jong U Blei, dei ka jaka kaba u ju ïoh bor, ka jaka kaba shngaiñ, ka jaka kaba u ju ïoh mynsiem. Na ka daw u ong, nga kynmaw kumno ba nga ju leit bad u paidbah sha ka ïing ka jong U Blei. Kata dei ka jaka kaba u ju pynkynmaw ïa lade khnang ba un lah ban ïaid shaphrang hapdeng jong ka jingeh. To ngin ïa pule shuh shuh ka dkhot kaba 5 pat u ong kumne. Balei pha long kaba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga, bad pha la pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen bha ha U Blei, naba ngan ïaroh ïa u, namar u long ka jingkhiah ka khmat jong u. Hangne kaba sngewtynnat eh kaba une u leh hapdeng jong ka jingeh ka long, u ong, ngan ïaroh ïa U Blei hapdeng jong ki bangeit, ngan ïaroh ïa U Blei hapdeng jong ka jingïaseng, bad ngan ïaroh ïa U Blei ruh wat ha ka por kaba ngam sngew kwah ban ïaroh ruh. Ngan ïaroh ïa U Blei wat hapdeng ka por kaba ngam sngew kwah ban ïaroh. Kata ka dei ka jingjied ka jong u ban jied beit ban ïaroh ïa U Blei wat hapdeng jong ka jingnoh jong ka mynsiem ka jong u. Ka dei kaei kaba une u leh kaba ai mynsiem ïa u bad kaba pynlong ïa u ba un ïaid shaphrang, bad kane ruh ka long ka jinghikai ïa nga ïa phi ruh. Ba ka jingïaroh ïa U Blei kam dei tang hangta haba ngi don lang para bangeit, ym dei tang haba ngi don ha ka jingïaseng. Namar ka suk ban ïaroh ïa U Blei haba don ka music, haba don ka jingtem, haba don ka jingïarwai lang, ka jingïakynduh lang. Suk ban ïaroh ïa U Blei haba shitrhem ka mynsiem, haba pluh ka mynsiem. Hynrei une te, ym tang hangta u jied ban ïaroh ïa U Blei, u jied ban ïaroh ïa U Blei wat ha ka por kaba um sngew kwah ban ïaroh. Namar kane dei ka por kaba um don shuh ka jingkmen ha u. Kam don shuh ka bor, ka jingpynsleh, ka jingshitrhem. Namar ka thma kaba u mad, namar ka jingeh kiba u mad, ki long kumba la slot lut ïa ka jingkmen kiba don hapoh jong u. Hynrei wat hapdeng jong kaba kum kata ka por ruh, u ong ngan jied beit ban ïaroh ïa U Blei. Ngi kynmaw ïa u Paul bad u Silas ruh. Ha ka por ba la kem ïa ki, namar ba ki la ïalap ïa ka gospel, la set byndi ïa ki, la teh, la khum, la sympat, la pynshitom ïa ki. Hynrei u Paul bad u Silas wat ha kaba kum kata ka por u jied ban ïaroh ïa U Blei. Wat hapdeng jong ka jingdum jong ka miet, hapdeng jong ka shiteng synñia, u jied ban ïaroh ïa U Blei. U Paul u Silas ki jied ban ïaroh ïa U Blei hapdeng jong ka jingdum. To ngin jied ban ïaroh ïa U Blei wat hapdeng jong ka jingdum, ym tang hapdeng jong ka jingshai. Wat hapdeng jong ka jingdum jong ka jingim, to ngin jied ban ïaroh ïa U Blei. Bunsien ngi ïaroh ïa U Blei, ka shong ha ka jingsngew ngi ïaroh ïa U Blei. Ha ka por ba ngi sngewkmen ngi ïaroh ïa U Blei, ha ka por ba ngi shitrhem ngi ïaroh ïa U Blei, ha ka por ba ngi mad jingkyrkhu ngi ïaroh ïa U Blei. Hynrei to ngin nang ban ïaroh ïa U Blei wat ha ka por ba ngim sngew kwah ban ïaroh ruh, ngin jied beit ban ïaroh ïa U Blei. Namar ka jingïaroh ïa U Blei ka pyndon burom ïa U Blei, ka pynlong ïa U Blei ba u ju leh ïa ki kam bah. Une u ong balei ba pynnoh ko ka mynsiem, ka mynsiem jong u ka noh ha kane ka por, namar ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingjynjar kiba u mad. Hynrei wat hapdeng jong kata ka jingnoh mynsiem, hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, une u ong ngan jied beit ban ïaroh ïa U Blei ha kaba kum kane ka por. Ngin ïa pule pat ha ka dkhot kaba hynriew pat, u ong, sa ïa kane pat ka jingong ka jong u. U ong kumne: A U Blei jong nga, ïa ka mynsiem jong nga la pynnoh hapoh jong nga. Namar kata ngan kynmaw ïa me ha ri Jordan bad ha ki Hermon ha i lum Misar. Ngan kynmaw ïa me ha ri Jordan. Ka mut aïu Jordan? Jordan kaba mut ka ri them. Hermon kaba mut ki lum. Kane ka dei ka jingim Khristan. Ka jingim Khristan ka dei ka jingim kaba ym tang ba ngi shu don sah ha lum. Ka don ka por kaba ngi hap ban hiar sha ki them. Ki them jong ka jingjynjar. Ki them jong ka jingnoh mynsiem. Ki them jong ka jingduh jingkyrmen. U Jisu u la ïathuhlypa te. U la ong ba ka pyrthei phin mad ïa ka jingjynjar suda. Na ka daw une u ong ngan kynmaw ïa U Blei ha ki lum bad ngan kynmaw ïa U Blei ruh haba nga ïaid lem bad ki them jong ka jingjynjar. Ngan kynmaw ïa U Blei ha ka ri Jordan ha ki them. Ngan kynmaw ïa u. Bad U Jisu Khrist ruh u ïaid lyngba kane ka por jong ka jingnoh mynsiem, ka por jong ka jinglynga pisa ka mynsiem ka jong u. Phi lah ban pule kata ha ka Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 22. Hangto U Jisu Khrist u pynpaw ïa ki synran da kaba u ong, hato lah ba yn pynbaptis ïa phi da kajuh ka jingpynbaptis kaba yn pynbaptis ïa nga? Phi tip ne em kito ki kyntien kiba U Jisu Khrist u ong hangto? Ki dei naduh kata ka por kaba U Jisu Khrist u sngewthuh ha lade ba u hap ban ïaid lem bad ka por jong ka jingrit mynsiem, ka por jong ka jinglynga pisa ka mynsiem ka jong u, ka them jong ka jinglynga pisa kaba u la sdang ban ïaid. Naduh kata ka por. Dei na kata ka daw ha ka shithi ki Hebru ka ïathuh hangto ka ong ba la pynshoi ïa u kumba la pynshoi ïa nga bad ïa phi. Kumba long ma nga ma phi, ngi ïaid lem bad ka por jong ka jingnoh mynsiem, U Jisu Khrist ruh u ïaid kumjuh kumba ngi ïaid. Kata ka dei kaba une ruh u ong, ngan kynmaw ïa u ha ki them jong ka jingjynjar bad ngan kynmaw ïa u ruh wat ha ki por jong ka jingkyrkhu. Kata kaba u ong u phla hangne. To ngin ïa peit pat ha ka dkhot kaba hynñiew pat u ong kumne: Ka jingjylliew ka pyrta ïa ka jingjylliew. Ka jingjylliew ka pyrta ïa ka jingjylliew ha ka jingsawa ki kshaid jong me. Ki jingat phyllung jong me baroh bad ki jingat um jong me baroh ki shlei halor jong nga. Hangne pat haba u ong ka jingjylliew ka pyrta ïa ka jingjylliew, une u nongthoh hangne u peit ïa ka mariang. U peit nuksa ïa u slap. Kumno u slap u long bad kumno u slap la pynlong ïa u. Da kaba u peit ïa katei ka jingjylliew jong ka bneng. Katei ka jingjylliew jong ka bneng ka khot ïa ka jingjylliew jong ka duriaw. Bad ka ring ïa ki jynhaw kiba don hangtei sha kaba jylliew jong ka duriaw, ban ring ïa ki shaneng, ban pynlong ïa u slap, bad ba uta u slap un hap ha ka khyndew ban long ka jingkyrkhu. Kumta ruh une u pynsyriem ïalade ba ngi don ïa U Blei uba shong ha kitei kiba jylliew jong ki bneng. Utei U Blei uba shong ha ka jingjylliew jong ki bneng, u dei U Blei uba lah ban ngam sha ka jingjylliew ha ka jingim ka jong ngi. U pynsyriem ïa ka jingeh, ka jingïashem ka jong u kum ka jingjylliew. Ka long ka jingshisha ba ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingïashem jong nga jong phi ki long kum ka jingjylliew jong ka duriaw. Kim don mano mano ba lah ban ngam sha kita. Don ki briew kiba pyrshang ban wad jingïarap na ki briew, hynrei ki briew kim shym la lah ban sngewthuh lut ïa ki. Namar ym don ba lah ban sngewthuh, ba lah ban ngam ïa ka jingjylliew jong ka jingïashem jong nga jong phi. Hynrei tip ïa kane kawei, don U Blei uba shong sha ka jingjylliew jong ka bneng. Dei tang ma u ba lah ban ngam sha ka jingjylliew jong nga jong phi. Dei tang ma u ba lah ban sngewthuh ïa ka jingïashem jong nga bad jong phi. Uba lah ban ngam shata bad ban pynlong ïa kita ki jingïashem jong nga jong phi, ban pynlong ïa ki na ka jingkthang sha kaei kaei kaba thiang, na ka jingsngewsih sha ka jingkmen. Uba lah ban pynkylla na kata ka jingjynjar kaba ngi mad, ban pynlong ïa ngi ba ngin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Kata ka dei ka jingphla jong une u ong ba ka jingjylliew ka pyrta ïa ka jingjylliew, ba don U Blei uba lah ban ngam sha ka jingjylliew jong ka jingïashem jong ngi, ban pynlong ïa nga ïa phi ba ngin long ka jingkyrkhu ïa kiwei lyngba kine ki jingïashem ki jong ngi. Kata ka dei kaba une u phla hangne, ba ngi don ïa U Blei uba lah ban leh ïa ki kam ba lyngba ka jingim jong nga jong phi, ba ngin long ka jingkyrkhu sha kiwei, wat hapdeng jong ka jingeh kiba nga phi ngi ïaid. Bad shuh shuh u ong kumne ha ka dkhot kaba 8, u ong kumne: Pynban U Trai un hukum ïa ka jingisynei mynsngi bad mynmiet. Pynban U Trai un hukum ïa la ka jingleh isynei mynsngi bad mynmiet. Ka jingrwai jong u ka long bad nga, kata ka jingduwai ïa U Blei ka jingim jong nga. Kane ka dkhot kaba 8 ka long kum ka dkhot pdeng jong kane ka kitab Salm kaba 42, da kaba u ong: Pynban U Trai un hukum ïa ka jingleh isynei mynsngi bad mynmiet. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi don ïa U Blei uba sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong nga bad jong phi. Ngi don ïa U Blei uba tip ïa ngi, uba ïohi ïa ki ummat kiba ngi jaw, uba sngewthuh ïa ka jingïashem jong ngi, uba tip ruh, uba kynmaw ruh ba ngi long tang ka khyndew, tang u pui pui, uba ngim don bor ei ei na lade lymda u u ïarap ïa ngi. Na ka daw ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba la thoh ha ka shithi banyngkong Korinth ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 13, ba yn ym tynjuh tam ïa kaba ngi lah ban shah, hynrei U Blei un plie ïa ka lad ban lait. U Blei u plie ïa ka lad ban lait. Namar U Blei u tip ba ngi long tang u pui pui, tang ka khyndew. Na ka daw U Blei un plie ïa ka lad ban lait. Na ka daw ngi don ïa U Blei uba ong: Ngan hukum ïa ka jingleh isynei mynsngi bad mynmiet. Ngi don ïa U Blei jong ka mynsngi, ngi don ïa U Blei jong ka mynmiet. Bun sien ngi ju pyrkhat kumne, ha ka por kaba ngi pluh mynsiem, ngi shitrhem ka mynsiem, ngi mad jingkyrkhu, ngi sngew kumba U Blei u don hajan jong ngi. Ha ka por kaba ngi mad jingeh, ngi tyrkhong, ngi thylli, ngi suda, ngim don jingkmen, ngim don jingsuk, ngi sngew kumba U Blei u don sha jngai bah na ngi. Ngi sngew kumba U Blei u ïehnoh ïa ngi. Hynrei kato baroh ka dei tang ka jingsngew. U Blei te u ong: Ngan long ryngkat bad phi haduh ba wai noh jong ka pyrthei. U Blei kumba u don ryngkat bad ngi ha ka por kaba ngi kmen, U Blei u don ha syndah jong eh jong ngi ha ka por kaba ngi mad lyngba ka jingsngewsih, ngi mad lyngba ka jingkthang jong ka jingim. U Blei u don ha syndah jong ngi ha kaba kum kane ka por. Namar ngi don ïa U Blei jong ka mynsngi, ngi don ïa U Blei jong ka mynmiet. U Blei u pynpaw ba u don ha syndah jong ki khun Israel da kaba u pynpaw kum u rishot lyoh mynsngi bad kum u rishot ding mynmiet. Ba U Blei u pynpaw ba u don ha syndah. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u dei U Blei bym ju ïohthiah lymne samthiah. U Blei uba don ha syndah ha ki por jong ka jingshai bad ha ki por jong ka jingdum. Uta u dei U Blei jong nga jong phi, uba un hukum ïa ka jingleh isynei jong u. Kynmaw ba ma nga ma phi ngi ïaid lem bad ka por ka jingeh ka jingtynjuh. Kam pher ngi ïaid lem bad kum kata ka por, hynrei U Trai un hukum ïa ka jingleh isynei. Don hapdeng jong phi, phi don ha kaba kum kata ka por jong ka jingkthang mynsiem, ka jingduh jingkyrmen, ka jingrit mynsiem, ka jingeh suda kaba la ker tawiar ïa phi. Teng teng bad la kiba ïeit kiba thoiñ ki jong phi ruh ki ïaleh pyrshah ïa phi. Hynrei wat nym duh mynsiem. Jied phi ban thrang ïa U Blei, jied phi ban sliang ïa U Blei ha kaba kum kane ka por. Namar U Blei u ong, ngan hukum ïa ka jingleh isynei. Ba un ym tynjuh tam ïa kaba phi lah ban shah, U Blei un plie ïa ka lad ban lait. Phi don hapdeng jong ka jingeh, hynrei phi don pat ha ka lynti jong ki kambah kiba U Blei u la pynkhreh ïa ki kambah ha ka jingim ka jong phi. I kurim jong phi, U Blei un ktah ïa ki ha kaba ha kawei ka sngi in sa kynmaw ïa U Blei, in sa wad ïa U Blei. Un sa ktah ïa ki khun jong phi, un sa shna ïa ka ïing ka jong phi. Bad ki jingïashem jong phi baroh la ki long kiba kthang mynta, U Blei un pynkylla long ha kawei ka sngi na ka jingkthang sha ka jingthiang, na ki ummat jong ka jingsngewsih sha ki ummat jong ka jingkmen. Namar ngi don ïa U Blei uba ym ïehnoh ïa ngi, U Blei jong ka mynsngi, U Blei jong ka mynmiet. Ïa ngin ïa ïaid shaphrang beit ban shakri U Blei wat hapdeng jong ka jingeh. Ngan pynkynmaw biang, kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem ka jong nga ïa me U Blei. Ai ba ka mynsiem jong nga jong phi kan nang thrang shuh shuh ïa U Blei nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei kaba phi sngap ha kane ka por. To ngin duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. Trai, nga wan ha khmat jong me ha kane kaba kum kane ka por. Nga ainguh ïa me ko Trai lem bad ka kitab Salm kaba 42. Ngi ïohi ïa une u briew jong ka jingngeit. La u ïaid lem bad ka por jong ki ummat, ka por jong ka jingkthang mynsiem, ka por jong ka jingduh jingkyrmen. Hynrei ha ka mynsiem jong u, u wad ïa U Blei. U Blei u dei uta uba u donkam eh. U Blei uta uba u sliang eh. U Blei u dei uta keiñ uba u kwah ha ka jingim jong u. Ai ba ma nga ma ngi ruh, A Blei, me me long ka jaka kaba shngaiñ tam ha ka jingim jong ngi. Me me long ka jubab. Dei tang ma me uba lah ban leh ki kambah. Namar khlem ma me ngim lah ban leh ei ei ruh em. Nga duwai ïa kine kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Nang pynsleh ïa ki, nang pynkup bor ïa ki, nang ai ïa ki shibun ka jingaiei. Ai ïa ki ka jingstad ba kin ïeng skhem bad me hapdeng jong ka jingtynjuh. Nang pynkhiah ïa ki haba ki pang. Nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me kan tuid noh ha ki met ka jong ki. Ba ka jingpang da ka kyrteng U Jisu nga kren kan leit, kan kynriah noh na ki met ka jong ki. Ko Trai, nga duwai ka kambah da ka kyrteng U Jisu kan tuid ïa ka jingim ka jong ki, ko Trai. Thaw thymmai ka ïing ka sem, i kurim ki khun ki kti ka jong ki, ki hynmen ki para, i mei i pa ka jong ki. Bad ïoh kynti ïa ki, ko Trai. Tei ba me ka long i rongem ka jong ki. Don hapdeng jong ki ba hapdeng jong ka jingduh mynsiem, ka jingduh jingkyrmen. Nga duwai ka kambah ka jong me, ka jingpyntngen ka jong me kan wan. Ka burom ka jong me kan tap ïa ka jingim ka jong ki. Ka jingpyllait ka jong me kan wan ïa ki na kano kano ka bor ïa ka jingdum. Trai, nga aiti noh ïa ki kti Blei ka jong me. Nga kren ïa ka jingkyrkhu bad nga pynbna ba kin roi kin manbha, kin koit kin khiah, ba kin nang san ruh ha kaba kynja mynsiem nangne shakhmat. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Nasaret nga duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Namar ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen.